Ka kynhun ki runar ha ka por shiteng miet jong ka sngi U Blei ki la pynrung tuh ïa ka State Bank of India Umiam da kaba ot ïa ki nar jong ka jingkhang ïit bad rung shapoh ban ïoh tuh ïa ka pisa bad ka jingdon jingem kiba don hapoh kane ka bank. Ïa kane ka jingtuh na kane ka bank la lap da ki nongtrei jong ka bank ha ka la sngi U Blei ha ka por ba ki dang plie ïa ka bank. Kine ki nongtrei ki la pyntip mardor sha ki pulit jong ka thanat Umiam halor kane ka jingjia. Katkum ki khubor ba la ïoh lum la ïathuh ba kine ki runar ki la pyrshang ruh ban kyndang ïa ka jaka buh pisa, hynrei kim shym la lah satia ban plie ïa kane ka jaka buh pisa. Namar ka jingbym lah ban kyndang ïa kane ka jaka buh pisa, kine ki runar kim shym la ïoh satia ban khung pisa ei ei na kane ka bank. Ki pulit ki la leit mardor ban pynlong ïa ka jingtohkit halor kane ka jingjia bad ban thwet ki runar kiba don kti ha kane ka kam sniew.